Hada por nga wana fi sa isen pat namar na kwa ban appeal bamantang di ban Duwai jor ya gari Jaidbynriew Jongngi ngi sipol ke jisne ba wan mi menta ngi pre ko khobor man laga sngi ngi news man laga sngi ngi po social media man laga sngi jing jang ba share khai ke ba trim ke ba don kam ya ka jing Duwai dama fi ban manga ngime Duwai manokai bai Duwai kanong appeal namar ba nga sos ay yala Jonggari Jaidbynriew ke Jongngi ngil om ka negri gari ke tip brew tip blay gari ke ba shapting blay re menta porok kong beri long kom blay ja kom ni ka daw ka long ba ngidon kam ban Duwai ke ba ja baro ke Jingkyntu buan baro ke pang ba param ta keleng ki ri persai ba kwan ru hang ni ru ngide ban job ling ba ka jing Duwai hoi ni sokhya ni boro ni sokhya tang hayeng tang halewa repay kanum long kaba ngila ban le eru ta ka bor ka ji sokhya la jong hi ngiron kam ba ngin shimni sokhya ka jong hi ngin bread ka jing Duwai ka jong hi da pila ban shajit nda gari Jaidbynriew ka jong hi man la ka khlemat ka fi Duwai pin ka mau Jaidbynriew jong hi bat penyoru ka por ka ba pen dan gi por ka ba Kyrpang ba benda shajit la kalong brojisi ne asi na laisi so la ban Duwai ban ya sajor ha ka nong rim tin jo play kitab ari chronicle kala nong ka ba hinyor ka sao ka ba kentu bagi brew ki jong play ta mo ba tip you play bagi play ban klat yang jing Duwai ban ya sai na markari ban ya sai ma Jaidbynriew kan ne bon ki pai bagi ong ki ruge Kristan Henry kanong got pat ngiron kamban i nanu pai Kristan iban misha kaban bangin ya Duwai punya sai benda ya kon ke Duwai jing nam ta ri Jaidbynriew Jongngi ngi ba won ki bre do ka ben se ka ba idri ka so khya kimi ban ki parta hasrang atau chene sitai bat chawai ban kandet Jaidbynriew ya ka Jaidbynriew Jongngi ka ba red pai ngi nam ban em ka em Jaidbynriew ka ba ha pai lakau ke rekop em ke bangi em bersyata haga sobha somet haga di ke bam haga em lang salang ini melaban em kong Jaidbynriew ke bahapan jong ilo Jaidbynriew ke baret nagi baret tambaro hai bawon kiri bersai banyak hilang yang kita ki jingdan brew Jongngi dia ada mafi bat mangi Duwai mano ke be Duwai ngakan tui pi ki long ke me ki long ke pa ki sama ki rangba teman ki kro baro ba pen sim de ri Jaidbynriew Jongngi ba mentag re porgen mi khmat ban perki ba ngide ban long no ki brew ki ba dem ko seu ki brew ba prot por ha ki jing Duwai ki Jongngi ban e sai Kyrpang bo blay un the yu men sem ko jo pisem em la tho ha ga Bible ha ga kitab isiang nang ba si hor arnyo ko ong bagi berselek jong mensim jong blay kan penjat kan men praya barok par kikut jong ke jingdum kum tara ke jing Duwai ke jing berselek blay un the jong mensim ko ya gari Jaidbynriew Jongngi kin wan ke jing kala kro ke jing pan thamai ki ba onom la an berkala da ka politics la an berkala da ka nongor kom ru ka bangi la ba parta hasang atha hone yang tai ni slogan Jongngi le jong ban kam ru hinre ka ba kong santam kalau ke jing Duwai ke jing Duwai ke jing Duwai ko ban Kyrpang fi ko ki khon samla ko ki long kebe ko long khpa ki para bangai chenam kan thai baro sim khiai ane ka banta ai non ka ka prayer movement ka bahlain kata ka reformation kan wal Jaidbynriew Jongngi long leba kajing Duwai ka Jongngi bangin yit ikhwan jubleng ya ko lang away klab na kan uto balang kato balang kito balang kine balang inan nga mensim ka way bangin ya dem ya Duwai ya saj haway ka jing etali lang ka jing ha ka jing Duwai bangin i ka jing ki barba jo mensim ko jo blay pan ki nam ta ka Jaidbynriew kan khempat ha kini si ka siping len hagi lenti hagi national highway ni tang gitu ki jaga bola bon de ki bata kiat sudah naga daw ngi yaksan baca mana ka sngi so khobor ba sngi kumta ngi ba ai ka ba jahari Jongngi om na ki bata kiat here ki drugs nang ta ki nong di kiat nong high drugs ki nong di drugs ki nong tu nong them
ki Jongngi ke balong bla thala yang si kapan herdo Jingkyntu Jongngi ngakran hane haga prophetic voice but nangapi ai kari ga por beta bagi dan langgu ke kucing mot ko ke manjur lang bagi wan syaga Duwai ban reform at bet mai ke sutai ke Jongngi ban Duwai bo bleon ye kena lam haga jala Jongngi lagi orang kemelik amnesi bagi bentai bakit ye kam lengkor ke Jaidbynriew barak khoj kena yang ke syakti you play kena yang ke bakroi ber de how play kena yang ke bakroi ban wari khamat jong play kena yang ke bakroi ban yang kamu syarat kamu mesya ke ben nego hakading baru ban tebu play kat barki kena yang ban kamu udanel bang ka berkompromis barki ki betul juga persai, kini offer juga persai, offer juga yesim, offer jong kalau ka bawa nang ka jakaru, ini ban yang haga yang koi ka jeng suba, pengen ik jeng pergela, irun kinang elam, hani si, kiba Asia, ya kari Asia Jaidbynriew, tonga karpade fi, what you play on iBody fi, pen bagat tanglau jong kecingem, ko bale haga Bible keswan kiba story kiba bor gitu ana babor ikom Moses ikom Joshua bar gue bla mi ban pegam ya ga Jaidbynriew Israel ragaman mi kira helap ya por kiba syakting you play wa rabai kri bani ha Jingkyntu to play dengan bagi long ta Jaidbynriew kami yang pusing khoj kaju soba kaba susi kalong habangi rong sene ke jala Jongngi ning kong po khana para kay po welcome yang to di patakiat kalau ke jile rai ke Jaidbynriew kari om tang ya kajingat kabangi ongili Kristan Henry ya barohi kapan rai ke Jaidbynriew habangi one part parungan ki nongba Jongngi ki jaka fair ki dong fair hanya national highway ngi kom ne jin steg mai su pimentan sakat no ken ngin long chi long kom ne kanang siu dan kambane Duwai dan kambe Duwai nga khwat pi ko ki sama ko wi rang ba ki teman ki long me long pa ki ba ngai baro ngin lek lang utra ki jing Duwai ngin ga bor ju mesem kan ki bre Jongngi to bre gar khui fi ngari pasal bat ko padunai saban pay encouraging faith channel malakapor pinyo ki khobor ki man yarap ki MLSM jafi kublai sibona ka ble pa ble ko memsem khoi jong ra Jesus Christ amen.